Myntri ke Sorkar Pdeng Pabitra Margarita ula banjur halor ke jingkentiu ya ka roi kapar ke jela Meghalaya ha ke jing penpena badangshen ya ka Mang Tyngka usnam arhajar arpusan ke Sorkar Pdeng ula ong ba ke jingkentiu ya ki grant bat ki skim Sorkar ketemu ban kentiu ya ka yok ka kwat ka bakentop ya ke jing ai jingkershan ya ki MSME ha ka than Margarita ula grant ru halor ki project ki badang pentrei kom ki surok ki jaka jengok kai bat ki projek Shnai Yeng building ki bala bay Tyngka da ka Sorkar NDA ki kendon jengka Mang Tyngka ki tmuru ban pentikana ki jingyo jing mentoy ya baro ki than ki bakan thop ya ka than chatai la mingi na ka roi ka par jangkari ula kedoru baki brio ki baduk ki basa ki jaka sor ka jela ken yo jing mentoy na ka ni ka Mang Tyngka ka bathamai ka senjam ka ban penkala ya ka jela shaka viksit Meghalaya ka ba yo jing kershan na ki ni ki kampen roi. Our journey to make Meghalaya a Biksit Meghalaya, to make our India a Biksit Bharat. The four key engines are agriculture for rural prosperity, MSMEs for entrepreneurship and job creation. You know, MSMEs are a driving force of our economy, our livelihood, in investment for infrastructure and innovation, and exports for global competitiveness and economic growth.